Yaki Khubor ka Bate Se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, Ninwan Ramangi, Hakerdob Ying Jongpi. Kumshi bentaban ajingmun naga bentaban Pynduh yaga Thungkam Thungjam lingba ka District Selection Committee hapok ka West Khasi Hills District Unit ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit balalam khamat do President uba John Fisher Nongsiang haga khatsal trik Urisau arja apulai kalaliban IT da ka Dorkhas how Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District ka bakunthub yaki khatnyal telikimat ki bakongsan haga bayadei ban Pynduh bat Pynduh yaga rukom Thungkam Thungjam lingba ka DSC Haga jinga krem ikla patai kubor u president kaseng ulo ang banaki di khatnyau telikimat kaseng kala yo banya kren ru yikimat ki bakham kongsan kata kalong bagi dekhot jonga DSC kidei ban long daki briu ki babyang ka kedan puli bat ki batib bha shapang ka puli puthi hendrei amban shupendung dekhon daki briu ki balajit na ki seng san perthai bat kumjuru kaseng kadawa badei ban Pynduh no shisundan ya ka personal interview haki post ki barin banbu CCTV kamera haki jakat ho examine ban Pynduh ru ya ka jik Thungkam sop daki officer haki tanat terekam ke sarkar ban pin ipat ba yaki marks adin mangila ya ki jing ujar nang samla wat kamot jam haki di sini senang ba le ke adin mangila so ki jing ujinam kalian kaseng dilawan banai kini ka kod jadi ban points ki bangi ajimut ya district administration pada ka DSC bede bekerja Thungkam maka mangi ihak ini senang yo alai sibun kijing dunah bede bekerja Thungkam Thungjam bat kijing dunah haki iki ibara kena kalian jongi minta kesini lawan ban ai kini points akannya tu points bede berka jing Thungkam ba ka DSC ka pendrong te ka khamtam ek ban kong ek nilai kreh bede kijing Thungkam kumki member jo ka DSC kide bandai ki nongtrei kiba la pule ki graduate kiba start kimdei ki kino ki political appointees kino ki khat jong kan ka seng hima sima makumangi i hini snang la adab sibun ki jing duna ki jing ujing nam ki jing jia la jiang i ki jing Thungkam lungba kini ki noyalam jong kini ki political appointees bagi la thong tek sama jongi hadin ma gilo i kene ladu jekerman bat bun nak kisamlah ki wat banwan yale exam banwan ta exam nam ta kini pus bakar per ba kondak ka DSC ki ko asu banwan marka indon kini ka jingle siliang kira banong ke jing thung nalendat bagdor jong ki niki noilam jong ki seng sima te naklen jungi kini la dawa bang de ban nakliang ka deputy commissioner de ban weng bat nakaling jung umdon kan kabor ba le ta te nakaling jung sa ngaban ya syaka sarkar bandawa ba kum kini ki post ki member nakaling ka sarkar ke ban weng te kum juro habe de betoi pat point ke badon kam nama kum mangi tiap ba Western District ke ka jung ibun ki office ba ha po ka rikasi dan nakaling jung ko ba kini ki post ki ba ha po ka rikasi apa Western District kide ban long majority kide ki khasi ki batip ya ka ten khasi hoi ngila bandon ki wiwe ki jat bereu apo ki sugjongi hendrei ki badon kam tam kinu ki pus ba ya kendu ya de bat ki khasi ki don kamban pendrong di khasi kenapa kam kan ya bet ya jenti kunjuru kini ki Thungkam Thungjam kunki ad hoc ki casual nang contractual basis ni ya kini ki por badab sibun ki jingthung nalendan jingthung jong ki officer jing thung jong ki kino ki batre ha po office thung lendat ke kum kini ru ni la dawa na ka sarkar no deputy commissioner ba udai ban weng bon nom ailat kum kini ki banjia yang nang disikmat kan kan bisi bakular kum simkhia bo nom ailat shu ba kum kini ki jingjia ki banjia khamtam ki department of fair na ki officer ina lab kum hakisnek beladab na kalen jongi la complain but nakaling deputy commissioner laweng ki beri ki basya Thungkam kem interview te mentaru ni dawa nak bisi ba ndai ban ailat kum kini ki jingjia kin jia yang kin thung lendat kem ka jing interview ni kem ka jing tip jing deputy commissioner te kum juru hwede bat ka personal interview ila dawa ya bisi ba un persiang
ban Pynduh no ya ka personal interview habis berkipus grade 3 grade 4 namar kumbang UI ki marks nang tei habak sim personal interview kabun ka marks kadi napo ka personal interview bani ka written test ni ko aba kum ki personal interview dari Pynduh no namar kumbang UI jitep nak candidates ki balik ban interview pun ki to but ke ik baki jingkili ki yo kami hap ka post baki lai ke mungkin ki jingjang in kwa suban la Dawa UBC ba undai banweng ni ka personal interview ba nak ling jung sa silkia masih keren ni salor bede bakani ka kamu ni jing Dawa jungi kumjuro bede bakke kamera ta exam Dawa nak sarkar nak deputy commissioner ba undai ban bu da CTV nanti apa examin hall nang personal interview kenang ba kipai ba ki kandidat skila bani I ya ki jingsha la da kila nem haki haka performance jongki bakila nem ban lab ha bat kenang ba ki kandidat skin hun kamen sem kunjur kipai ba ki yok jingsha ni abiang kumbak la jah ki senam ngin ko asu ki ki bara bat leng ba ki ki points ki ba ngila ap menta ngit scam ba ka di sti jongi kan sa la biang ban pemi ya ki samla bade hok ban yo kam teh keju kapor nak liang jongi kum ka seng jek sama puli ni kerpat di sama wat kam wat jam jongi ba start bla puli bla pendep di jeng puli ber makim dei bandu jeng kerman tang namar ba kedon jeng duna hang ni hang tai ke jeng bakla ni hakipor bla lek la don jeng Thungkam ki ba bean ke nang ni chikmat ke liang jongi ngilong ki ba pingor bangindon ba pi ki samla bala dan kini jeng duna ni ki jeng la tu ni ki jing Thungkam bagdor lengba ki politician ni ki officer nak jongi ngin simkhia bat ngin le teng bat ni kular ba nak jongi ngin don berbor ki samla bat pin krakot ba pin le ba mar ku mangi yo jing tip ba audisi menta ku bana mi no ya ka notification be de ba ka jing Thungkam ya di asi te ka kermen ba pin le ba pin krak ba kan ni yo usok jing job